Voice of the People Party matagasngi ka khan rotrik unaiwing araja arhusau kalaplong ya ka State Convention ka alani ka General Council ya ka ni ka jalan lapalong pa office jong ka seng halai kor ka beri ruat ka yeng jong president jong ka seng uba adan mila basau mai hak ni ka jalan ka session ka banikong layo ya ka report rekam ya ka jingyal ti jong ka seng nadu baraseng ya ka hakasnem arja arhuwai ya ka ni ka report on da regional secretary jong ka seng ubalong ru jong ka paru MP jong ka sabha Dr. Ricky AJ Sengkan hading kani layo ru saya ka report ya kijing khan kijing dia jong ka seng ya kijing yo bisa berkomput kijing pelut bisa jong ka seng ha kani ke license ke beradab ya ka blon ra da treasurer uba cross parent tiang layo ru ya kijing seng kentu kan pham na kaleng jong president uba adan mila basau mat pada ku ka poru radon kijing ya phlu jumut akabana ki bu ni kaleng ka ba dan ki delicate ki bawan ki constituency ki ai ki ai jong ki berkomput ki ai kijing kan tho hading kani haka session ka arpat la pelong sa ka jalang banjit yakin ket kam ke bathamai ba yakin ka kam la IT hau Dr. Erpis Rani ubolong kamu protem chairman nam ta ka jinga jit yakin ket kam ke bathamai hagani ka jinga jit yakin kam ke bathamai ai ka jinga menjulang jong ki pat ba ki bela jit yang sachisin ya ba adan mila bersama kamu presiden jong ka parti Dr. Karashan kamu vice president jong ka parti nang ta la jit yang ya Dr. Ricky AJ Sengkan kamu general secretary jong ka seng Kimi pat kena kam ki kentup yo ba Shambor Ranja joint secretary ba Dani Langsti como finance secretary ngata legit ru sasin biang yo ba cross parent yang banlong como treasurer jaga seng legit ru khanar ngut kit khat jonga state executive committee hagani ka ju ka sngi legit ru ye kini kam ke bathamai jonga youth wing ke ba kentup yo ba marbut khar banlong como president bathamai jonga VVP youth wing Yo samla Nathaniel Mauri banlong kemudian secretary jongka state youth wing jongka VVP. Jet du ya ka president ka batma ja ka women's wing belayo le kong plitas im. Engkau nung siap makan pau kajing sungu yo blai try kenra. Belai yang kini kalah ke kabu, ya ke bangila banyak kendu, banyak siam kumne, ban pendet ya kini kakam jong ka state convention, ka general council jong ka party, ha kini ka jingagan ti jong ka party ha kesnem ka belai. Di kumbala pensmotu dari presiden Ahmad Doni kini kapor, ka kamram jonga kumu protem chairman jong kini ka convention jong kini ka council, ha kini kesini kalong ban peniak seberang ya kini kakam haka bedai ban ka jingjit ya ki office bearers ki bathamai jong ka party te kumbagalong menta haka ni kapor ka term of office jong kani ka samay trikam ka pamenta ka lakot lalum lalang ya kani ka council haka ni kasni kawin ni kidaw ba talong bang ide ban jit mai ya kinong kitkam jong ka party Ila phalang ye ki delegates na ki dong ki than ki prepare bat plewan kan le ke ko por tegin pendet ya ka hok ka jongi na mar pagane ka party jongi upai ba bat dei jongi ki pai ba ki banjit ya kinom kit kam jong ka party iswa ya ka bangilek sekretary ka bentang na supwa ban pen kenmau ba ki office bearers ki outgoing office bearers jong ka party ki long kini harum ngan puli tang ye kini ki babat ye ki suki nanum da puli ye ka keteng jong ki khot baro president ide iba aden mila basayo moy vice president ide Dr. KH Shen general secretary Dr. Ricky AJ Sengkan joint secretary ba SS Renja finance secretary ba Dani Langsti treasurer iba Jiren Tatiang but spokesperson jong ka party i Dr. B. Merbo nalong jong kini ki office bearers ni don ruki dekot jong ka state executive committee balajit lemba kami ka samoy trikam ka baladem but baro akong bagalong mentang ni don hat arnut ki dekot ha ka state executive committee iswa ya ka bangin poy sa ka jingijit ka batmay nasim ni kini kala ka kabu ban ai kublai sungu ya sayo mo iblay lam ya ka party nanu ka basdang hadu kani ka kilimat ka kanti ka bamenta hagani ka jingkran ka baladep hagani ka session ka baladep
bila penpau ya kajing snokia ya kajing don jong ki nong tento ki balai pujat ya ibat kumjuk ru ya ke parti dengan supaya kum kajing ai publai ya kene kapor na kabanta jong i ban pin kan mau itu ditintin ke bangi ji osno na kawai kapor se koi pat bakata galong ba a man without enemies is a man without qualities. Lani dabu haka kentien kasi noong kumne. Ubriu ubaklam ki nong bisni, uday ubriu ubaklam kajing bahahi. Ihamadon kanu kajing persyang banle ek babha. Kinong syun, kinong bisni, kidon nasodong jungi, te henre nginia seprang. Te kram da penslam su eka por ka jungi, ki babon ki delegates ki lekpai si kisnong ki bakham junai, dengan sini kan negalat ya kaban ai habi di bai ba yang bapen ai ya ka jeng terwa ya ka bangin jit ya gini gini kit kam di batmai de lese ginya sedang one by one lado presiden ada nyata vice president secretary ba kongga terter de hagan ka por kana monum presiden na ailat ya kan ka por habi ki delegates ban ai ka jeng terwa ngenya jit ban long u presiden jong ka party Tong suhara ki brokhoi nama kena ke election tokoh mulai siguan. To kenapa kapor kenya Vice President to kena juga menjur to mulai siguan to nangka apa deh Secretary General Secretary to MUI bhag tira ha oh to kalau along kebasyai to nangka padengin yo saya ka Syuki nagabanta Joint Secretary kumbakalong mentay day ba SS Renja te sobhaya ay ka proposal ka jing truwa ka jongpi to turujo nangka Finance Secretary ba Danilang State ibarim to kalayat tenang ka apa de treasurer di ba gross ren kejang to ya itu kublai spokesperson jangka parti Dr. Bimerbo to kublai sibun te kini khot kidan khat armut ki ba menta ki ba ngamla lu bertema ki kerteng ki jongki te pismode ban penne ege ki ju ne ni jit no de ki ba tema to kublai sibun ki bawan sekene ke jingelang kila le bhai ko humo kapun pau sai kedar ba pila ya puli lendet ya ka constitution jong ka party haka artikel ke bersau ka tho sepang ka state convention ya ka section 6 tina puli ba ka state convention ka dai ka highest body ka apex body ban rai ya kino ki mat ki jura ki policy jong ka party nalor kata katon ya ki functions ki jong kabar kawai ni ki function jaga convention kalong banjit ki office beras barka basot na te pipuli ka bakham serum ka benta jong kani ka constitution ko onggum ne baka jinjit ya ki nong kit kam jong ka party kadai banlong limba jong ka consensus omdai da ka majority kadai ka second option te bigi bawan hagan ni kapor pila jit na ka consensus ka party jongi kamdei ka bayay da ka conformity hendai da ka consensus kamdei ka bayay da ka uniformity hendai da ka unity ka party jongi kadai ka bayay da ka cooperation om da ka cooptation te kani ki jingwan tu pi kani kapor kani ki jing tempau ko jong pi ke jinjit iki nang mikmat akinong kitkam joka parti ka tempau ba pila smutu sya ya ka nong rim ya ka ideology joka parti te khumlai sibun te kane ke jingejit kala biang te kini ki kerteng ki ba ngala puli mentan kila long kinong kitkam ki jong ka parti na ka mentakan ka samoy trekam jong kane ka snem arhajar alpulai arhajar haru arhajar arpunriu ne haru arhajar arpunriu Uy nga ang debenta gitu di executive committee. Don khat arngot. Dengan aku asli lomne ban plus. Kadang pada ka benta jaga constitution ya ka bangila ban co-op ya ki dekhot hadir. Mo
te handai ye kini ki pangila ya bu mentang te ngile je kum tu kan arngut te kalabiang play ye pi baro ki thot ki dedicate jong ka party ki bon na keleng ki constituency shagani ka state convention abala polong ye ki convention ka job ka berenti badru banai kublei ba saisien pila panpau ka jing shania bangin dang beteng ya kani ka jing shakri ka jingi nagamta ka Jaitandu Lingba Voice of the People Party te kublei shibon ye pi baro bangenget ni nang etrei khambha khampen janai nang ni shakmat bat ni nang kham penrang baru ye jimut ki jipakhat aga jinga lenti ke jingi te ngaso ban kerpat lang ye kini baro ti office bearer bakini wan lang shini shijrong nadu i vice president general secretary joint secretary finance secretary nang taru i treasurer spokesperson sowa ban shong lang shini bat kumjuru kini ki hot ki bedon hungi ki hot juga executive committee kini wan lang shini shijrong kini shong lang hungi te kumbala pen snow ba harin ba Philippine scam yengi Nagaland ka party kum ginangalam juga party angin sa nilapait ru ba kaladon kam bandang kop lani bandang pendung susu i dikhot na ki district ki ba pair ba kum ginangalam nila pet perman bha ha gajinga lenti gajni ke ki bang ibit ban pendung kum dikhot jong ka state executive committee te bat ru hagani ka convention ka balada ngila nominate ru nagani ka committee ya ki wing kabamut ya ke youth wing but ya ka women's wing te namara ka jinya linti jong gini ki likely ki snem ngim pala ban penuan durpha ya gini ki actually ki wing the youth wing but ka women's wing te ngila smude haka jimperkhat ka jungi hi ba hagani ka kinti ka bamata nanta ka sni hi ngin nominate ya ki youth wing president secretary nangto kin sa hotpat ya ki youth na ki constituency prepare bangin yo ban pen scam ya ka youth wing body jong ka party ke jingi naman dan shibon ki kam ki ba ka youth wing ke deban le shibon ke ki ba ngi la hapan shu pentulun ni ki kam hagini ki like ki snam nangta na ka women's wing ru ni tua ban nominate hagani ka for president secretary badru baki kinyo ban convene pat ye ki women's member jungi na ki constituency prepare ban yo ye ka body ka balong pura te kaniru kala kerki namar nginumla pat bandang ban thot pat sagawi ke jingalang te mentahi kom ki nangelam ngilayo ban ya perkhat lupa hakini ki sngi bladap kumno bandang penklain ya kani ya ka party ke jingi limba kini ki wing te bat mentahi ngasno kadai ka por bangin ya shim ni kani garai bangin nominate ya kini ki youth wing but ya ka women's wing kita ka party ka lapet ka bishar kiban shinti pat ban organize ya ka youth wing juga party but ya ka women's wing juga party makini kidong kitanat kibadan kam nanta ngira donru ka jing perkhat ban kampen janai susu ya ka media cell apo ka jingram jing Dr. Batskem but ya ka tangin sa isang meeting no shen kumno ban penjanai ya ka cell but ru ya ka legal cell kalau ka badan kam ha ingi srotanat ba hatali ka party jingi mita kelas dang don katu kani ki no yesai an ki ba larangila ban pentri kam bahaya ka legal cell kan no ka jingker hu ya ki nong gersham ki khamtam ki nong ki bedai pa ki kam an namar kumpa kalong hagini ki sni ka jing rem joga dor mo banyo ye ki no sai an ka ta shisha ye ki priu ki beduk ki bekerdu ba khamtam ki bamtit ye shapang ka an Ladai kapor yang iban ki banyo kahong shisha jongi to be sha jgai you bong shiski
do pra rabor upra kari kasi Wantin sawaya ku bersyafi alingin pe upra kajing shisha hangi kalian kabe Wantin sawaya ku bersyafi alingin pe upra kajing shisha hangi Pra long remon sak jaban dikasih lele kan jaban penyem sai sien ya kari kasih baro ha pra sim yo pra kitora lawe kari kelong kena semlarang ba me dem me na baro ha pra kentat ustad badan nu pra jing jab jing so si jenam kan sa lawe kari ba pernah kan wala baro ha pra penyem kari kajat penriau pra ulang kersiau kentat yu kebayu kap kite penram yu pra kembar hem kade I can kawe hakun kasi karatup sa tingye banyo kapur hajing yane banyeng rasong lakadaw bende yukun samla temen kenraw tumirenti banyeng kadaw bende yusta basap hangi bangkoy ulaw kari kasi Sashi sien hupra ngin pipau Sashi sien yin ban bin yang kadau Sashi sien hupra ngin pipau Ban bin sawaya ku bersyafi alingin pe upra kajing shisha kalian kabe Dora lawe kami kulong kena kemarang dame yen mena baro haupra kita dusta badan lupa jab jing so sinam kena lawe kami benai kena